Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Runar bamla ban tem ni itu hagini ki Khadc sngi kilalit ban Prong tu ya Ophis Treikam jong ka Khadc Hills Autonomous District Council Mawkyrwat Branch Southwest Khadc Hills District kat kom kitlong Kubor bla yolum la tu bagani ka jingja Prong tu ki Runar kala ban dei ha ka sisa jan ni sngi ublei ha ka por bagani ka Ophis Treikam ka khang bala antaru bakala ban dei ha ka por men mien hagani ka jingja la tu bakat kom ki dakishen bapau ki den kjan ki Runar ki lakiu ni ki benta ba shadien jo kamala bana jrong da ka ba ki la penpat yo huk jingkhang ba rung hapo ki kamera ki Runar ki la penjat ru i ki tala jo ka kamera o superintendent of professional tax in charge Mawkyrwat branch office ba ka kamera ba shong ka magistrate first class subordinate district council court Khadc Hills Mawkyrwat bat priang ru i ki kot ki sla shamadan sho le thoru bahalor ki jingja la de pentep shaki bor pulet ba ya ka jingja jong ki kot ki sla ni ki tiar kitar kat haduk menta 4 lak bantim